Kajing pule na kakita pu isayano ya tholupa. Utrayu ang kumni. Lada pi wengno na pedeng jong pi ya kajing banbeng, ya kajing kedaukti, bat kajing telasang. Lada pi ai paho ka bam kadi ya ubat ngan, bat pi pen kedang ya uba syamlanot. Te kajing syai jong pi kan sapalang ha kajing dum. Bat kajing yongit jong pi kan sekela kum ka pedeng sengi. Bat utrai unya lam ya pi barabor. Bat un penhun ya kajing ang nod jong pi da ki ai ki babha. Bat un pen klain ya ki syeng jong pi. Bat pin salong kum ka kper bala ai kum ka umpok liu ka bamjur ngat ki Bat ya kajing jot jong pi ki ban nado men barim en satay biang. Pin satay halor ki nong rim ki bala bon pateng. En sakot ya pi unong maram od ya kakenro batwa. Unong penbha ya ki lenti sengken ba en syong en sa. Lada pikir nak ba pen kenya ka sabat bat nakatrai kakta hakas ngi ba khoi jonga bat phinyau ya ka sabat ka jingkemen bat ya ka sngi ba khoi jong utrai ka badon buram. Lada phi buram ya ka da ka bale la ka mon ni wat ya la ka jing mentoy ni da ka bakren lorni te phin sayo ya ka jing kemen ha utrai bat ngan kentiu buram ya phi ha ka clear jong ka perthei ngan psa ya phi da ka nong pateng u jacob ukpa jong phi naba ka shentor jong utrai kala keren kaktin jong utrai. Kajing pule naga gospel kat kum ulukas. Ha kata kapor jisu ule yoi ya uwei unong lum khajana uba kerteng ulebi ba usyong hakayeng ap khajana bat ula ong hau to bot yanga te ula ina lut ya ki ai baro bat ula yeng joj bat bot ya u bat ulebi ula penlong kajing khawai ba kharau hayeng jong u na ka benta u jisu. Bat ladon shibon kinong lum khajana bat ki weide ki breu ki bayasyong bam rengkat bat ki te ki parisi bat ki stat ain jong ki kila khnium persya ya ki senran jong u ki ong balei pi ya bam yadi bat kinong lum khajana bat kinong pom uji su la jubab ya ki kito ki bakoy bakhya kim don kam mi unong pen khya henrei tang ki bapangkeng ngam syam lawan ban khot ya ki bahok henrei ya ki papop sya ka jengkela ka bamut ka gospel jong utrai.